Kublai sabaton ya pi barok ki para penget, ki para lok prajor, bahajan sejengai. Aku akan khot sobha ya pi. Siakan ka kelas Sabbath school jungi, akan ka step sabaton. But syua bengin sedang ya kelas jungi, aku bengin ya rawai lang, bengin ya pai si kot jing rawai kasi jungi. Na kot jing rawai ka batamai, si spa anyo pupra, but na ka kot jing rawai kasi ka berem, si spa andru pusau. Men sim jong akatai swa so trim hap deng jing dum ngawa jing shai don jing shai tang ha u nong pen im bad ka jing im bad up ker hai Pai kik mat shao Jisu Ped pai akwat pela jong Kapate bajing iten na jong ka Kin lip rong ha ka bu rom jong Ulaya bad la empat shisha Ban im junam badung ilah Lo jongi pop kam dan benta Ban long ki nong job tingi la Pai kik mat shao Jisu Ped pai yak mat pela jong Kapate bajing itenat jong ka Kin lip rong ha ka bu rom jong Onam inoya pi ukular Dongej ha utopin sembah Dolej syaki ben real salansa Jeng penemu triun penbenar Pai kik mat shao Jisu Ped bayak mat pela jong Kapate bajing itenat jong ka Kin lip rong ha ka bu rom jong Agani kapor ngako aban khot ngobhai Pastor Dr. KB Karpateng ban ai ngi ka jing dwai sedang Dongin ya pandemic ikle hai kijing duai. Blay buk pa jingi ba peneng. Nyai ngo ya me sa si sen biang na kabentagan ni gasngi ka bakot bat ka bakentang ka chong me. Aga bangila ban ya mani ya me blay. Wala ka long halaki yeng ki sem ki chongi. Bangi duai ba men kerku yang iko try. Haga ni ka por kat ba ngin ya pai
Syaka ketien ke jong me. Ben kerku ye iban yalam. Ye ke jing ye pulih ke ketien ke jong me haka ni ke por. Haka kerteng ke jong me Yesu. Amen. Kublai sabaton prabangai. Ngis ngokmen hagani ka step sabaton bagila sa jisin banya sngap igijing ito kana mission kibawan syangi nagari Finland. Kajing ito kana gani ka sngi kadai syapang utimo ka Lina bat ka Annalie. Bat ka kerteng lane ka subject jong kajing ito kana gani ka sngi lai kerteng kajing yap but kiksuit lana death and demons. Ya kan ini jing itu kanal la tho do Andrew McChesney who main contributor jong commission report jong balang 7-day Adventist. But la ya tho bagawai ka sngi kini ki parlok laingot utimo ka Lina but ka Annalie ki la ya syong banyak puli Bible haga yeng jong ka Lina kabadon haraha. Kani ka dai ka way ni kinong ba kabadon ko malais pa nyo po mile na kanong ba crowdo lana ka capital city jong Finland kabalong ka Helsinki. Te kat ba kidang ya don yung katang Bible study kadon ka ka bajia. Ladon ka ni ka serniu ka badum ka balawan banyat hapdeng katang ka kamera. Kat ba kini gilaingot kilaya yoi ka ni ka serniu kilaya dap da ka jingting namar utimo bat ka Lina lilai kim paju ilan kim paju Hashem kene jing Hashem. Te kat ba kene serngeu ka badum lan kene serngeu ka ba yong kala sedang ban yat kata kamera kilaya dem kho siu bat kila sedang ban ya duai. Din ba kila sedang ban ya duai bat ban ya dem kho siu ublei ulai sngo ya jing duai jongki bat ha kata kelep mat don kene serngeu pat ka balik ka figure ka balik ka balawan bat kalaya le ba kata serngeu ka badum bat hadin katto kat ni kata serngeu ka badum kala jano bat kata serngeu ka ba le kala yo job halor kane serngeu ka badum te kane jing itu kana apa sedang ka penkan mau yangi bakadon kane ka jing le ka jing im jongi ki breu ka jing le apa deng ka babha ka basneu ka jing le apa deng ublei bat usaitan Aka sengi ka babot kini ki laingut kat bagi la sedang banyak keren syapang kata ka jingjia kata ka Bible study bagi la don kila yo jingtip bah kata ka jo por bagi ne serngeu ka badum kelawan kata kamera bagi don Bible study la don manor hajing sya bala penyap ilade la ne bala suicide hajan ka yeng jong ka Lina. Kajing itu kanapat ka ban saya kawai kajing jia kajing im jong timo kawai ka sengi kat bula tia ula sengo pisa do kata bat yo tia te kadon ka air hajing sya ka ba keren ya hajing sya ka ong wat shim kajing penbaptis timo hajing sya empat long Adventist ado kane kelep mat Henry kene ka sur ka sedang ban keren bat kalapen kiwin ya kajing mut jempar kajong timo. Kado ya wai kadon ka air ka bakren yu timo baru timo la sedang ban duai la sedang hajing siapa ni le persya ya kene ka sur ka bakren ka jemput jempar kajong duai ar kenta kan thi hadin kata pat ulai yo job ya kata kajing ya le apa kadon nut kajong ngiyo prabanget bat ki parlok ka jingele hapdeng ublay bat setan kaya yat chakmat kala sedang na beneng kala wan sak ne ka pertai haga per eden bat hadok ini gisngi ka don ne ka jingele hapdeng ki bor ki badum bat ki bor jong ka jing sha hapdeng ublay bat setan ajing sha ka jing itu kana hapdeng syapang utimo ka beteng shu bat ka ong bahaka wei ka por kat bukti mo ula dep kajing puli jong ula sedang bantrei haben ningkong hajing siya utimo day engineer Henry kajing kot kajong blay pat klalong ubun long pasta te hagawai ngi kat bau timo ren kat berkiwai ki pasta legit yaki ban attend lane ban yishib benta hagawai ni conference kaba day ban long ha Sweden
kilahap ban syong naga jahat lan naga ferry bat kum ta kata kamit kat bagi layat hia kadon ka ke baki win biang ha kajing im jong laingut ki pastor ningkong kelawan kene kajing keren lane ka kajing betha bat utimo ong bagane ka kajing betha jong mensim bakoi long utimo bo udai hajing syaban duai umtip na kanu daw umtip balai bo udai banduai rai ka sudon kata ka sur bakren ha ubat udai banduai utimo la sedang banduai kata ka janmit ha kata ka mit but so way pastor pat ubadon hajan kata ka kamera ka basa utimo Yo taru hajing shala penki menmit bat ulas sedang banduai. Tikum ta men step on dakilai kenduk haga jaka bam. Kajing itu kanaga ong. Ba uneu pastor ubasa hajan ka kamera jong timo keliu timo ong ka ke belajar. Menemen mit don kasur ke bangayok sngo ba basur ki kasur ke berki kum kiksuit lane kajing reki ke ba sngo pla do kata. Utimo laong ngamtip Henry kadon ka kajing snow kajing mut jonga menentar daw ngada duai shisha but kat bakidang keren sepangane jingjia uway pastor pat ulawan bat ulaong menemen mit pitip kat ba ngadang tia ngasngo pisang ngas ngo kwa ban let sabar ban yo ring mensim dekal air ka bakhut bat hadin kata kumnor ngalalet sa kadek jong jahat bang ibu don way breu hajing syau belamut ban noyap nalor ka jahat ha kata kapor ngalalet chune u breu bat ngalaong ba pimdai ban noyap la kren ba utau breu u klem noyap shu tekat ba ki kren ya kita ki jing ya shem jong ki baro kilai keli kat no beji gani ga jia but onda kilai tip ya kata kapor kilai shem ba kene kejing penki yaki begini duai lang kalajia lajan haga jok kapor barok laingot ki pasta haga to ferry lan haga to jahat mensim jo blay la penkendit yaki bekin ya duai prabanget teng mensim penkendit ya piup yang bengin ki si teng mit ban ya duai ngimtip na kanu daw ngimtip ya no henry kat bang ya duai ngan ya to epi kidon ki briu shiki wege jakapat ki badon kam ya gajing duai jongi kito ki pasta barok laingut hajing sha kabor jong ublay bat kabor jong usaitan kaladon gajing elek namar ladon tu briu blakwa banoyap bat ngatrai katu gajing duai katu kamit baki laya duai imat kalapen ki bautu paston let banyak keren lane kajing duai jongki kala aibor bautu paston let ban keren itu briu belamut banoyap kenang ba ke basneo konom jia prabangai kajing im jongi ngidan shibon kijing ele ngidan shibon kijing yashem ngim la ban sngot ho teng gini kijing ele kilong intense do kata ta kabor jong kajing syai bat kabor jong kajing dum kaya le hapdeng kajing im jongi reka ke pekongsan nakini ki lightly ki instance ki bang UI lembaga ni mission report mentang sengi hoi kadon kajing nyap hapdeng kajing le bat ki ksuit henrai ublay udon ya kabor hajing syapan bat ya kajing im jongi bat ya kajing job ka bangila banyo kadai tang lengba ublay hi to ublay kerkuyengi kat ba ngi perkhat sepang kane kajing syam kajong timo patu ai bakan ai mensim ya pi bat yanga kat bangiat sekmat kajing im jongi bangin syania hublay wat hapdeng kane kajing ele ublay ulong ubadon bortam pat ublay un ai yang ngi kajing job kublay shibon pra bangat ngin saya syam pat ha ka jing polis sabat school jongi para bangat bait hakani kapor kumbangi julong manla kasabatan hai mani tongin ya lumi ki jingkin show ki jongi ki jingkin show sabat school ki investment nangta bat kiwe ki jingkin show de hakane ka clip mat kumbangi julum hakapor sabat school ki jingkin show aingo ru kumju kumangaklet man ong mantan tongin ya lum knang makandan kata ka jingbam hakayeng jung try ka kelas jongi hakane step ka kotlonong jongi hakane step karai kamat pedeng kadai ka jing penlong Genesis kum kanong rem prabanget nila poi kalanong ka bapra jong menta ka quarter but menta ka tayo
Kadakot kan mau jungi ka ongkum ne. Ha ka ba meningkong uladan uktien, ba tau uktien uladan ba ublay. Ba tau uktien lolong ublay. Uni uladan ha ka ba meningkong ba ublay. Da lalong ki e barok ba klem om shim lalong ki e ru ka ba lalong. Ha ladan ka jing em bat kata ka jing em ka lalong ka jing syai jong kibriu. Kini ingin siam na uyoknes kalau nang kebeningkong kerkot kebeningkong hadok sao. Tong ingin yapet kidon kibentah kimat sao tuli kimat kibangin yapet hakane ke step ke bawan bet nak kentin ke jong ublay. Hakane kata yo ngekren Shapang lai hau wei kupa hau blay bani trelang bat kupa umen siam nang ta ubat hau ya kepertai bat barok ki badan haka bat ru ba ula pun kut daga jing thau ya ubrio ka Genesis ka pen itu yang i Shapang ka sabaton ka jingmi jong ka jing snew ya Messiah bagi jing temu nak bentar ka jing siu spa ka jing shlei ha ka perthai barok ka wei ka jutang ka jing ya pia ya ki jat penrio ka balong ubot lom nak bentar ka jing nyau pateng naduk ka por jong ka jing penlong haduk ka por Abraham ka jinglong jong ubreu ka jinglong jong ublay ka jingshong kurem hapreng ubreu bat ka breu ka jinglong sordar ya ka perthai bat ka jingdon jong ka bat ka jingkermen jong ka jingkular Shapang ka jingthau ka batmai tonginya pet sani iwe hadin iwe kenang bengilak man sengoto ayu ngiyok na ka jihikai na ka kenten ublay. Ladang ipet hakamat ka beningkong ka singiningkong ka baong haka ba meningkong. Barabor hi ka beningkong du ki bangi juhikai ya kikon kadai Shapang ka jing penlong creation hak tin pareng ka baong gomne haka Genesis iwe tongin ya pai saya ka kentin jong ublay pengin pet kong kumno Genesis kalau nong kebeningkong ke dekat kebeningkong ka bong kumne ha ka bemeningkong ublay lo thau ya ka beneng badi ka kendau ha ka bemeningkong ublay lo thau ya ka beneng badi ka kendau ka Bible kelas dang dak iktien ki ba shongkon bar ki ba khia ki ba shongkhia iktien ki ba shida hendrai ki don ki jing jeleo ki bam la ban thau la ne bangi puli bha haki ha ka jing shisha ki jing kli ki ba khrau tam jong ka jing perkhat banyak ki be dei lang bat ngi na ki ne ki ngila don hang ne bat kumno ngiwan hang ne la jubab ki thup kentien beningkong jong ka Bible ngidon hang ne hamar bu bleu la thau namar bu bleu la thau yangi haka we ka por ka bau la let bat ka bau la don shisha ngi klam shumi na ka bom don la ne ngi klam wan da ka jing jiar khat klam jing tu ne klam jing mot kumbakas jing start sayan ka bamenta ka batai ya ka tenrai jongi ka jing hikai jong udarwen Shapang ka jingwan long hi kalong ka ba mar khongpong bat mar persya ya ka jing hikai jong ka jing tho ka ba man ha ka jing man hakimat jing hikai ka jing persya ru da katu kat ni ke jing ya daidur ya kan ni ke ji kai perthai
perthai bat ke Bible. Ka penpau bet penban yaki Kristan. Ngitip kum ki Kristan bayangi la thau do blay. Hakapor ke babyang jong uhi. Ka bomot ha ke bamen ningkong. Kane kamut bau blay shisha uradon shwa ya kapor. Ba on thau bat penpau ki jing em ki bayai telun. Jong Gibril ke janmiet bat ke step ubnai bat ki snem ya barok babudak ya ke jing ya dei jong ke perthai bat ki sngi bat ubnai ya kane ke jing sedang la penjanai ya ke jing long ba ke jing mut jong ke kam bastat ke jong ublai kani ngila man syam ngila man pulih ha uyoknes iwe hadu olai la sip paralog to nginya pai ka kitab jong uyoknes kalau nong ke beningkong ke dekat ke beningkong hadu olai to nginya pet kebong gum ni ha ka beningkong uladan uktien bat utau uktien uladan bat ublai bat utau uktien lolong ublai uneu uladan ha ka beningkong bat ublai da u lalong ki e barok bat klema u om shim lalong ke e ru ka balalong to ginya perkat syapang ke jengmut ba uniu nong thau layap ru halor ka ding phna ka Bible ka lehikai ulong uta unong thau ha ka por ka jing penlong ka Bible ka ong pada u lalong ki e barok bat klema u om shim lalong ke e ke balalong ru kumju hagar khot ke balai ka ong dau jisu la thau ya ki perthai namar barok kini ki gidan ya ka tenrai hau jisu ha ka meningkong gidan ya ke jing kermen pat ha ka bakut an sependep ya ki basdang namar ulong ma u alpha pat u omega o boningkong pat u bakhat do kamat ka baar kisngi jong ga jing penlong ha kisnem gi blang shulet ladon ga jing nget pakatayo ga jing penlong kamlong kumba lalong henry kum ka jing penyesrem kum ka parsi lani kum ka purskam kani kalami akapor ka jing kai jong udarwen kalami bat kalabat slempor ban penget syapang ka jing em ha kani ka planet perthai udarwen shisha udai scientist bal persang penkenwen shisha ye ki jingmut jing berkhat jong Gibril barok lengba ka theory ke jong u ka theory of evolution ba ka jing hikai jong u ba ki lawan man hi long hi wan hi syakani ka long hi ka perthai henry gina pai pat ka kantin ke jong ublai ka ba meneng la da pului ba ha ka ba meningkong uladan uktien ba utau uktien lolong ublai ka ktien Hebrew yom lani sngi la penon kam barabor lengba ka jing penlong ka bathau bet ya ka wei ka sngi am dan ka wei pa ka jing batai jong ka jing penlong ha ka Genesis ka balak kedau ya ka wei pat palat ban ya ka wei ka sngi kumbangi suthu ba ka thau ya ka wei hi ka sngi ha ka jing shisha don ki riusta ki bathokot ki bam ngai ya ka sngi bala thau bet kumba kalong ni dei ban pediang bau nong tho ula thau hi ban kedau ya ki sngi shisha kumba kilong kalong ka jing sautunat ba ublei hi dala de ula pu bet ya kane ka perthai ha ki banta ki baningkong jong ka por ya ka tin yom lani sngi la batai hagi thup ktien
but kapathok kum ni hau Genesis iwe sun but kabala jan miet kalalong kata ka step ru kalalong ka wei ka singi ya kan ya ktien la penun kam kum ka singular ka bobot marwe kum ka plural ka bomot shibon ha ka jingmut jong ka wei ka singi kum ta ya ki nyau singi la penlong dei ban sngau thu kum ka benta jong ka por ka babyang pura ya ka bala pen itu do number ikat komut iwe bala bu pat do number ba ar ba balai ba basau ter kani jing khen ka kedau ya ka jingwan kisngi ka wei hadin ka wei ka Genesis jing penlong kam de tang maka ka ba penlong ha ka Bible don ru ki jing thau thmai pat ka jingwan arsien haba blai pen kelano e ka jinglong bayap she ka jinglong bomyap shu shi sendan ha ka shiklemat ken ka turoi ka bakhaddo ka tangi shem hong ning kong koren khat san fuar lada long kumta ublai lala ban thau thmai pat tangi ha ka shiklemat balai badon kam ya kita ki bilion snam na ka banta ka jing penlong ka bening kong jong u kumba ki bam ngai blai ki ngai ha kata ka jing kai basuan jiahi ngatharai kom ki kristan ngi sgo thu shai ba ka jing kai ka kantien jong u blai ba ki e bu blai lo thau kim shim wan jia long hi daladi ngi tep ki e ki jia na ka jing thau ka jong ublei ula kren bat kalalong kamat kabalai kasngi sabaton ba ka jing penlong menta kasngi ka ba nyau ka balong ka sabaton bala syak ta jur haka emnang ka salang perthei wat ru haka perthei nyam ya kani ka jing shala ayu haka jing pentrei kam jong ka perthei ha ka bakilai persyang wat ban penkelai ka kalenda habon giri Europe ban penlong ye ka singi monde kom ka singi ningkong ba ye ka singi sonde kom ka singi ka ba nyau let's see tong in pule how Genesis are iwe hado lai ayu ka ong Genesis are iwe hado lai kom ta la pendap no e ka beneng badi ka perthei badi ka konhuon ba baro chongki te haba ka nyau ka sngi u bleu la pendap no ya la ka kam ya ka ba ula sha la penlong bad ha ka ba nyau ka sngi ula shong sngi nagi kam jong u baro ya ka ba ula la penlong bad u bleu ula kurku ha ka khot ka balai pila empej bad u bleu ula kurku ya kata ka ba nyau ka sngi bad ula kentang khot ya ka na bahaka ne ka sngi ula shong sngi na ka kam jong u baro ya ka ba u bleu la man penlong pat thau let's say ngila ban pen scam shu ha bangi pule la dang ngila ban pule sa ka we ka khot ka bangin syam ha u Marcos ar punyo ayu ka ni ka khot ka Christian ya ka Genesis Toginya pashu Marcos ar punyo ka ong ni tu lo ong ru haki la thau ya ka pasabatan na ka banta ubriu ubriu na ka banta ka sabatan hang ni kala pen pau syai ba ubleu la thau ya ka sabatan na mentam jungi kibriu mangi kibriu ngin pen kala ya kata ka sngi
Ka Bible ka ong. Dia ka segi ka bahnyo ublay ula pendap no yakikam ka ba ula pelak penlong. Hadien ba ula syong sengi ha kata ka sengi ka bahnyo. Ublay ula pentang lani ula buk gerpang. Yaka banlong ka sengi ka ba syong taj na ka mentah ubriu. Badruk kumjo. Larangi puli ka sipo hukum. Ayu ka ong hau Exodus arpau prahadok ka rubai ka ong kumne. Kan mau ya kasi sabaton manraki khut yaka hendrai sengi hendriu sengi mentrai pat men le ya kam jong me barok hendrai ka sengi ka bah nyau ka long ka sabaton ya ka ba utrai ublei jong me hakata men le ka e ru ka kam mame lemne khon jong me lumne ka khon jong ne lemne umrao jong me lemne kamrao jong me lemne ka jingri jong me lemne ki nongwei uba hapo ka phalor jong me Naba hakas nriu sengi utrai ula thau ka beneng bagi kendau ya ka duriau ru pat jabaro di badan haki ula syong sengi ru hakata ka sengi ka bahnyau namar kata utrai ula kurku ya ka sengi sabaton wat ula pentang kentang kuat ya karu kani sisya kadai ka nongrem ka pas kemtam bingila ban pen syong nongrem haga kentin ke jong ublai tongin ya pai Syak mat ke besau. Kajing penlong ba kajing syong kurem. Haki post nem. Ki belalet no. Ni i kajing kela ki bakrau. Haba kumno ke emlang ka sorlang. Ka salang bat ke sorkar. Ki batai. Syapang kajing syong kurem. Bon ba akari pertai la syak. Ya kajing syong kurem. Kelak sindrang bat sindrang. Kentai bat kentai. Bat lapun kelak Hong Kong iki an ki barem. Bat ki bayadai kan long yeng long sem. Jong ka jing ya dai lok bai tengah sindrang bat kentai. Kani ka dai ka jing san. Ka bamar ya persyak. Ya bon ki rekom. Bat ka bami ru ya ka jing ki seng long yeng long sem. Ha ka jing ya syong kurem. Ka bayadai ha pereng ka balang bat ka sorkar. Batru apa yang kajing long kuat jong kajing syong kurem kat kum ke Bible. Paralog bait. Ngidai banlong ki bahusiar. Ngidai banlong ki bahusiar habang ipoi hagani ke bentah. Ladangi pule how Genesis iwe arpun reu hado arpupra. Kani kat khot ayu ka ong syapang kajing syong Ka Genesis kalau nang ke benkong ke dekat ke baat pun rio hadu arpu pra ubleu la ongru tongin ya thau yu brio ha kadur jongi pakat kum ka jing ya sriem jongi hi bakin ya sensyar halor ki dok kha kadur rio ta ha ka di ka dekat ru ngila ban syam Boleh ulang tongin ya tahu yu brio hakadur jongi temut yang ngi ki brio la tahu hakadur jong ublay to ter ngin ya puleru bat halor ki simbeneng bat halor ki kenjam rat bat halor ka perthai paro bat halor ki ki kenja papar halor ka kendau komta ublay ula tahu ya kadur ubrio ya ubrio hakadur jong uhi hakadur jong ublay ken Ula thau ya shenrang bat kentai ula thau ya ki. Bat ublay ula kurku. Ya kiru. Bat ublay ula ong ya ki. To dang na ya kha. Bat to dan nang roy. Bat to da pendap ya ka kendau. Bat to da pendem ngon ya ka. Bat to sensyar halor ka dok kha ka duriau. Bat halor ki simbeneng. Bat halor ki kenja ba em. Barok bapar halor ka kendau. Ublay ulat hau yang i haka dur ke jong uhi. Haka dekot ke bah arpun yau. Bat rukum jo tang bu ulat hau ulah kerku. Ulah kerku ya ubreo yang i bu ulat hau. Na kata kadau ngi haban long ki bahusiar.
Dia hab long bah husiar. Hakadur jong uhi. Ublay ket. La thao shinrang bat kan thei. Wada mu laong. Kani mentah shisha kalong kas ieng, na kas ieng jonga, bat kadok, na kadok jonga. Ya kani ken on khot kabriu. Na kata kadau kadon kam ka jing shong kurem, kan thei bat shinrang. Namar kata ken ubriu un ino yala ukpa ba yala ka keme ba un yaine bat la ka tengah ba kin yalong ka we ka do. Kini pinsiam ho Genesis ar pusau. Kin jing tho kam ju bakla. Lani kala bakani ka jing long lok dei tengah. Ka dei ban long tang hapadeng shinrang ba ka kan thei. Kiba makiru Iwan na ukpa pat ka kemi. Kibalong ushenrang baka gantai. Ya kan ni kejing temu, lapan syai benia. Bat lap tha, na kejing tha. Kala ai haki kemi ha ukpa. Kibeningkong jungi ha ka partai. Ublay labo ka nuksa ka mabatam yang hi kibriu. Ha ka hukum ka basan baong. Kikon kidai ban buram. Ialah ukpa bagi kami. Ya kan ni hukum. Amla menpendep. Lemda don ke jing syong kurem silok. Si tengah. Hapreng usunrang. Bat kakentai. Tong inya pek. Hau matayas kat kandai lai hadon riu. Ayu ka ong. Tegi parisi kilayawan hau. Bat kidaya tenjuk ya u. Bat kilai keli ya u. Kabit ne em ya u briu. Ban pelaj no ya ka tengah jong u. Dan bentar kanu kadau berok. Ute ulai tu bar ulaong pem sim la pule ba utau la ubala thau yaki naduk ka meningkong ula thau shinrang bat kan the yaki bar ulaong na ka benta kata ka briu un no yala kupa ba yala ka keme ba yaine ba ka tengah jong u te ki baro arngot kinya long ka we ka do kumta kimlong arngot syu hendrai ka we ka do namar kata ya ka ba ubleu la penya sok lem tu ubriu wat penyaklat. Kani ketika ke hukum ke bau bleu labu apa dengan kejingnya long tengah si tengah. Kamat kebasan ini poi, bat kamat kebakat do. Kejing penlong, kejing hap syakapop bat keding pernah. Ke Bible kalau ai ngi kejingnya day. Kabam judkut no apa dengan kejing penlong ke bajanai. Kejing hap no ubriu syakapop bat kejing kular umesaya. Bat kaduk kejing siuspa. Kini kejing jia ke bakrau. Kilong kinong rem. Jong kamat pedeng ke history. Jong kejing penlong jong ubriu. Ublehi ulapan penah. Kala bahaya kejing penlong jong u. Kejing penlong mentah kala deplut. Keper eden ke ba ipu tengshan ha ka pertai. U adam ba em bat ka em. Kibala yok bentah man em hakan ka keper ka ba ipo ipeng am dan jing sniu ne pop lani wat ka serngiu jong ka jing yap ka ba pau hakan ka jing penlong ka ba pha ublei ula maham yu adam ba ka em balada bam yu so adong kin yap bat kin yap shisha Upsen ulah sedang menleayu, ulah sedang menpenbakala. Ia kijing macam berkat jam kita kebabu, ia kijing keli. HKM. Pen om yap sisya ulah ong eka. Ulah kular bu. Palada pi bam ni usah. Pi lak ban yo kijing tep. Kiba kam kraw susu. Andai kata kamlong. Kat kum keba ublay ulah temu. Hoi. Nisiam ladagi pulih kentin jong play baka em kalangat yo ha ka jing tho nila ru ban yo i ba hadien ginong tho Bible kila pen scam ni jing tho ki ba man shwa jong ka Bible kiru kila pen sha shu ha ki rom san hadu pra upol lo tho shapang ka pop bar ka jing internet jong ka jing pen em kat kum da we ubreu
kapop kalau pesut syah ke pertai. Bat kata kapop baka jingyap kumta kata ke jingyap kalawan hap haki brio barok par. Henry ke jinghikai ka pertai kala patai ya ke jingyap kala don lupa daki millions nam shua ke jing penlong brio. Kata kadai ke jinghikai baka pertai ke hikai. Henry kene ke jinghikai kalau kata jur ya ke jinghikai jong ke Bible syapang ke tenrai jong ke pop. Ke jingyap bujili jong kres halor ke deng pena batru ya ke jing semu jong ke jing penem. Lada ke jingyap kam don jingadei bat ke pop. Ti ke bainong jong ke pop kam dei ke jingyap. Pila pun pulih hak siti sikinong rom kalau nong ke ban reu ke dekot ke bat fly. Bat ukres don daw ban yap na ke benta ki pop jongi. Kumta ke jing penlong. Ka jing hap jong ubriu sya ke pop. Bat ke ding pena idon ke jingadei ke bamla penyaklat. Wadam uba ningkong. Late hau Adam uba khadu. Ke jinget hau Darwin ba ke pertai ba kalong hi. Wat lada kalong tang kendiat ru khadu kan penjat ya barok kanong rem jong ke jinget Kristan. Shisha ya ke jabing jong ubriu. Lada klem don ke jing tek lakam da ke kantin ke jong ublay. Ke kelalong sakema. Sakema no ha ke jing persyang jong ki bamtip. Ha ke jing adai ha pedeng ke sayan bat ke jing penpau. Unong tau bat ki kam jong ulong uba syelendet ke bors ngotu jong ke jabing beriu. Namar kini kemlak ban batai ya ke anjong ke mariang. Ka history jong ke Bible. Kila syuken nenyau ki bamla ban syanya. Parlok bait khot balang. Sejengai bat sajan. Ngisyam ba hau Genesis kane ke jing penlong shisha kadai tik kat kum ke jing penlong ke jong ublay. Ki bar khot kilaya tik kat kum ke jing patai ke jong Bat kalong kata ha ka ketin pareng bi ong creation. Tongin ya bat scam. Ya ke jinget jongi ha ka kentin ke jong ublay. Tongin ya IT lut met bat mensem. Bangin pensyong nong rem. Ya gani ke pertai. Ha ka jing hikai ke jong ublay. Bakini ki kim shim lawan jia long hi. Kumba hikai Charles Darwin. Hendai tongin pensyong nong rem ya ke jinget jongi ha ka kentin ke jong ublay. Tongin ya duai. Bat ru para banget nginya duai na banta ke jingin show ha ka ni ka por. Tongin ya pendam ki kli. Ko pa jingi bhab nai. Ni aingo ya me atrai. Ya ke jing don kar ke jong me. Limba ka ni katayo borok stayo. Bari layo ka ni kalat ka ni kasi sabaton. Man mane dem ya me atrai ngin chong thai ni ki kamram jingi ki baper. Ngitip atrai ngilong ki bri ki batulot ki bapop. Hendrai ngitip ngilong ki bajob. Lengba ka jing sat jong me atrai ngi. Yarap ingi atrai bingila man syanya tililut ka jing penyak ki start ke jong me. Yarap ingi atrai ku menginang dep pulih mentan ke kentin ke jong me. Bangila man pensyong nong rem atrai. Ya ka jing im ke jongi ka jing penlong ke jong me. Nama de mame uba thau yang i de mame uba penlong yang i atrai. Ba de me bola sandur ya ka ni ka perthai bar ka we. Haduk kumni bangilong atrai ke de ka jing thau ke jong me. But kam tam atrai. Aingo igini ke jingkin show. Iba inang dep la ban ai mentan atrai. Yarap bakan ni atrai tukur ku bakan long kata ka jingbam haga ying jong me bakan long ka jing Kristan pagila pensapriang ka gospel ka jong me atrai tu ngau ki ko korporat jong inong pop map ki jingna ki bakalan ji baro atrai ngau ko korporat jong inong pop kini bring pan ten Jesu amen.